Te paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi kane ka nohphai sngi, kane janmiet jong kane ka sngi ba mynta. Te ngam kwah ban kren bun ktien, tang khyndiat i long i jingpynbna na bynta jong phi. Te na nga tharai phi la ïa sngewtynnat bha ïa kato ka jingrwai Prah mo, kaba nga la dep upload ha kane ka channel jong nga. Te ïa ka track jong kato nga mut ban upload shibit. Bad ngan ai ïa phi ba phin ïa rwai, ba phin ïa leh recording, phin ïa leh kano kano phi kwah ban ïa rwai haei haei ruh. Te shuwa ba phin ïoh, phin hap ïa sngap shuwa ïa kato ka jingrwai, phin hap ïa sngap bha shuwa ïa kato ka jingrwai. Te kumno ka long ka jingrwai, te ka track ka long beit kumto, kam don jingchange. Khyndiat ruh ka shu long hooid khyndiat ki instrument ki kham develop hangto. Te hynrei ka main hi ka long beit kumto beit. Te shibit ka por, la kumno kumno, 6 baje, 6 baje shaneng hi ngan upload, namar mynta ruh nga dang leh ïa kane hi. Nga dang pynbiang namar ki dang don ki, nga hap leh mastering, nga hap leh na dong sha dong ngan pynbiang namar na ka bynta jong phi ba phin ïoh ban ïa rwai, phi lah ban recording hapoh studio, phi lah ban ïoh pyndonkam. Tang ba ïa kane ka track, nai phah mastering shuh, namar nga la dep already, nga la dep fix, nga la dep pynbiang lut na dong sha dong. Te phi leh hapoh studio, phi leh hapoh studio, phim donkam shuh ban phah leh mastering ïa ka track. Namar la phi phah leh mastering ïa ka track kan sa duh. Namar katkum ka jingïohi jong nga, nga la dep leh kumto. Te da bakla kumto, ki don kiba leh studio kumto kim nang ba ban leh mastering, mut kan sa duh noh ka quality jong ka track. Te to, khublei shibun.